Kane ka jingleit noh jong ki doktor ïa ki, don na pdeng jong ki, ki hato katne ki ong ba kane ka lah ban dei ka kabu na ka bynta jong ki ba kin wan sha kane ka lympung ba kin ïakhun ïa kane ka election. Bad don na pdeng ki nongkyrshan jong ki kiba thap duh mynsiem ruh namar ki la peit palat ïa ki doktor ki. Hynrei nga nga ong ïa phi, ha ki jingjia kiba kum kine ngi dei ban phai ïa ka khmat ka jong ngi sha U Blei. Ai khublei ïa i Bah Donald, iba long kum u secretary. Ai khublei ïa i Bah Lancaster, uba long u MDC jong ka Mawphlang constituency, iba la shu ban ai ka jingkren mynta. Kyrpang eh ngi ai ka jingkhublei ïa i president jong ka party, ka Voice of the People Party, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long ha kajuh ka por u MLA napoh Nongkrem constituency. Ki nongtrei jong ka party, i treasurer jong ka party, i Bah Grosma Mylliemngap, nangta, sorry, i Bah Grosma Ryntathiang, sorry. Nangta na ka bynta i Sir Ladonald Sohtun, iba long shi bynta u dkhot jong ka media cell bad ha kajuh ka por u nongai ktien jong ka party, iba don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïalang. Kyrpang ïa phi ki paidbah baroh kiba la pait por ban wan sha kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Ha ka por ba ngi ïa pyrkhat ban pynlong ïa kane ka jingïalang, i MDC jong ngi i ong ba ha ka jingïalang hangne hapoh Mawngap ki paidbah kim da ïa mih. Kim da ïa mih. Te hynrei kaba sngewtynnat ka long ba wat la kim ïa mih, kaba sngewtynnat ka long ynda haba ïa ïoh ïa ki vote, ka result kaba ïoh nangne ka long ba ngi ïoh ïa ka nam tam kum ka jingjot kum ka party. Te lada ka tang na ka liang jong ka party ngi wan hangne, ym dei eh tang ba ngin ïalap election, ym dei eh tang ba ngin wan pan ïa kata ka jingkyrshan na phi, hynrei nyngkong nyngshah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh, ïa ka jingkyrshan jong phi ïa ka Voice of the People Party lyngba jong kine ki election kiba la dep. Kyrpang eh ïa ka MP election kaba ngin ïa dep ha u 2024, bad kumjuh ruh ïa ka MDC election 2025 kaba ngin ïoh ïa ka jingjop. Te kum ka dak jong ka jingsngewnguh, te ngi thap ki dang na ka bynta ka jingkyrshan jong ki paidbah na Mawngap bad na Mawphlang constituency. Te khublei shibun. Te ka don ka ktien, ha ka ktien kaba phareng kaba ong, work hard in silence, let success make the noise. Kaba mut, trei shitom ha kaba jar jar, ai ba ka jingjop kan pynsawa ïa ka sur. Hangne hapoh Mawngap pat, ha kaba ïadei bad kane ka party jong ngi, nga sngew ban ong ba ki la leh ha kane ka rukom ba kata ka long, ym dei ba ki work hard in silence, ki la vote smart in silence, and success has made the noise. Ki la nang ban thep vote ha kaba jar jar ha kaba rieh, bad ka jingjop jong ka party Prah ka la paw ha kaba shai. Sa shisien shuwa ban ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingjop kaba ngi la ïoh na kane ka election. Bad hangne ngi wan da ka confidence. Namar don kiba la rung ha ka party jong ngi, don kiba ym pat ïa pynrung kyrteng ïa lade bad ka party. Nga la ïakren bad i MDC Pynrung Burom bad ka ad hoc committee, nga ong katno ngut ka enrollment nangne. Te ngi dang shu pynpoi ka form sha i Bah Gross ïa kine ki khyndiat sngi, ïa kito ki snem kiba la dep ïa ka enrollment. Ngi shem ba don katto katne kiba la ïa pynrung ïa lade ha ka VPP. Hynrei kaba nga sngewtynnat pat ka long ba ka VPP, ka nongrim jong ka, ka la rung ha ki dohnud jong ki hangne. Bad kata ka skhem. Te ngi wan hangne da ka confidence, ngi wan hangne da ka jingsngewsih ïa phi kum ki nongkyrshan jong ka party. Bad sa shisien ngi wan ban khot ban wer ïa phi, sngewbha ban ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah, kaba pura, kaba shitrhem na ka bynta kane ka by-election kaba ngi ïa pynkhreh shai shisha, kaba ngim pat tip ïa ka tarik lano, hynrei ngi long kiba la khreh na ka bynta kane ka election. Te ngi wan hangne da ka jingkyrpad ruh bad da ka jingsngewsih ïa phi ba phin sngewbha ban ai ïa ka jingduwai, ka jingkyrkhu, ka jingkyrdoh ka jong phi, ban ai ïa ka jingkyrshan ka jong phi, bad khatduh eh phin ai ïa ki vote kiba kordor jong phi sha u candidate uba ngi la sei lyngba jong i Doktor Batskhem Myrboh. Te khublei shibun ïa kata. Te ngam kwah ban shim shibun ka por. President don ryngkat bad ngi hangne, ngi kwah ban kham ai shibun ka por ïa i namar ba Ngi la ïasyllok bad ki nongshong shnong hangne, ngi la ïasngewthuh ïa ka jingkwah ka jingsneng ka jingangnud ka jong phi ban don ryngkat, ba i don ryngkat lem i hangne bad mynta i la wan khnang, i la wan kham jngai na ka jingleit ka jong i bad i don hangne, in ai ka por kaba kordor jong i ban wanrah ïa ki mat, ïa ki jingpynshai kiba ïadei bad kane ka by-election kaba ngi ïa pynkhreh shah shi shah mynta. Te ngan shu pynkynmaw biang ïa kajuh shi kajuh, namar ba ki don kine kiba la ïa kynnoh, ki la ïa kynthoh, ki la ïa kynthah ïa ngi kum ka party, kum kata ka party hylla surok. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne, ngim shym wan hangne ban pynlut ïa ka por tang ban ïalong tang kum ki nonghylla. Haba ngi ngi leit ban shang kylleng sawdong jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi, ngi leit ryngkat ki jingduwai, ngi leit ryngkat ki jingkitkhlieh ban pynshai ïa ki paidbah. Te hynrei ha kine ki jingkren ka jong ngi, khamtam eh ha ka jingkren jong President jong ngi, pynlap ki don ki por kaba i kren ha ka dur jong ka jingïasyllok. Ïa ka jingïasyllok, ka jingpynshai, ka jingpynsngewthuh ïa ki paidbah. Hynrei ki don ki por ha kaba ngi leit ban ïalap election, kaba ngi hap ban kren shnok. Ngi hap ban kren shnok, kata ka mut ïa ki mat ki mat kiba dei ban ïa kynthoh, ngi hap ban pyni namar ba ki paidbah ki lehshai. Hynrei ki don ki por, ngan ïathuh ïa phi, ba ym dei shuh tang ban ïasyllok, ym dei tang ban kren shnok. Ka don ki por kaba ngin hap ban dumok tyngeh. Ngi hap ban ai ka jingdumok kaba tyngeh namar ba ngi ïaleh pyrshah ïa ki bor jong ka jingdum kiba pyrshang ban pynthame ïa u paidbah uba la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw ngi ïaid khlem sangeh, ngi ïatrei khlem shongthait bad ngin ym shong klik kti. Bad ryngkat ka jingkyrshan jong phi paidbah ngin sa ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Te i Doctor Ricky, i late Doctor Ricky A J Syngkon, iba ha ka por kaba ngim shym poi pyrkhat, U Blei u la wan ban shim noh ïa i na kane ka sla pyrthei. Ka la long ka jingsahnud, ka jingbynnud ïa ngi kum ka party, bad ka la buh ïa ngi u paidbah ha ka umdum. Hynrei haba ngi phai sha U Blei, ngi shem ba kine baroh ki long ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Kane ka jingleit noh jong Doctor Ricky, don na pdeng jong ki, ki katto katne ki ong ba kane ka lah ban dei ka kabu na ka bynta jong ki ba kin wan sha kane ka lympung, ba kin ïakhun ïa kane ka election. Bad don na pdeng ki nongkyrshan jong ki kiba thap duh mynsiem ruh namar ki la peit palat ïa Doctor Ricky. Hynrei nga ong ïa phi, ha ki jingjia kiba kum kine ngi dei ban phai ïa ka khmat ka jong ngi sha U Blei. Ngi dei ban phai ïa ka khmat jong ngi sha U Blei bad ngin pan ïa ka jingshai na U Blei. Te ha ka jingïohi ka jong nga, ha ka jingwad jingshai jong nga marwei, nga shem ba kane ka dei ka plan kaba ryntih kaba janai ka jong U Blei Trai Kynrad. Bad i Doctor Ricky kum u symbai, kum u rnai uba kynsai, la ïa leit noh na kane ka pyrthei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba une u symbai um dei u symbai uba sem. Uwei u symbai uba la leit noh na ka party, ngan ïathuh ïa phi, un sa pynmih ïa kiwei pat kiban kham khraw, kiba U Blei un pyndonkam kham khraw ban ïa uba pyndonkam ïa i Doctor Ricky. Phi mynjur mynjur paidbah ïa kata. Phi ngeit, phi ngeit ïa kata. Nga don ka jingngeit ba U Blei un sa sei ïa kiwei pat. Bad ym dei tang ba un sei bujli ïa kane ka MP election. U Blei un sa sei bujli ïa ki nongïalam kiba thymmai lyngba jong kane ka party, lyngba jong ki election kiba nang wan kyrpang ïa katai ka 2028 kaba ngi dang ïa pynkhreh mynta shah shisha. Ngi ki mynta ba une u symbai uba la met, une u symbai uba la leit noh ha kawei ka sngi, ngin sa ïohi ïa ki nongmih pateng kiban ïa kit lem ïa kane ka lyngkor. Bad kaba nga sngewtynnat ka long ba i Doctor Ricky i la buh ïa ka legacy. I la buh ïa uta u mawmer. I la buh ïa u mawmer ha ka synshar khadar, wat la tang khyndiat por i don kum u MP. Hynrei i la buh ïa u mawmer uba kum ka jaitbynriew ngim lah shuh ban klet lano lano. Bad kaba kham sngewtynnat eh ka long ba une u mawmer uba i la buh ma i, kiwei ki party ruh mynta ki hap ban phai khmat. Doctor Ricky i dei u briew uba don ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah, u briew uba kordor, u briew uba shakri ïa U Blei bad uba kloi ban ai ïa ka jingshakri ïa la ka jong ki para ri. Ha ka miet ha ka ïong, ha ka slap ha ka lyer, ha ki bynta baroh, bad u briew uba ki paidbah ki lah ban sngewthuh ïa i da kaba suk eh. Une u dei u jaitbynriew uba ka party ka la sei. Bad i la buh ïa uta u mawmer. Kat haduh ba kine ki parti mynta ban sei candidate, ban sei kyrtong ruh, ki hap ban phai sha une u mawmer. Ki hap ban peit ïa ka jinglong ka jong i. Mynta mynshuwa ban ïoh tiket ïa kiwei ki parti, phi donkam tang ïa ka jinglong. Ba kata ka long phi dei ban long u heh spah. Phi dei ban long u heh spah tang kata phi la ïoh ka tiket. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta ngi i ka la sdang pher ka saiñ hima sima ha ka ri ka jong ngi. Kane ka dei ka impact, ka jingktah jong ka Voice of the People Party. Kane ka dei u nongmuna uba i Doctor Ricky i la buh. Namar kata ka daw hap ban da jied janai ïa ki candidate. Te sngewtynnat ban ïohi kane ka impact. Te hynrei paralok kaba ngi kwah ban khot ïa phi ïa kane ka por ka long, ngin peit sha u briew ka long ba donkam, hynrei ngin kham phai sha U Blei. Bad kaba nga kwah ban ïakren hangne ka long ba u briew uba kordor, uba janai kum i Doctor Ricky, uba ka pyrthei kam ju tip mynno mynno, ka dei ka Voice of the People Party kaba la sei ïa i bad kaba la wanrah ïa i sha ka lympung jong ka saiñ pyrthei bad i la long shisha u briew uba kordor. Te kane ka parti prah jong ngi ka dei ka parti kaba la sei ïa ki briew kiba kynsai. Kiwei kiwei ki parti ki sei ïa ki crorepati. Ka Voice of the People Party ka sei ïa ki klur kari. Namar kata daw, ko ki paidbah nongshong shnong, ko ki nongthep vote kiba ïeit, ko kiba don hangne ha ka lympung bad kiba lah ban ïohsngew lyngba kane ka jingpynsawa, ka shong ha ngi mynta ba ngin rai, ba ngin jied. Ngin jied ïa ki crorepati ne ngin jied ïa u klur kari. Te kine kiwei ki parti ki dang ïaid da kato ka rukom pyrkhat kaba rim ka jong ki. Bad mynta lyngba ka jingwan jong kane ka Voice of the People Party ki la sdang ban pyrkhat arsien. Hynrei kine ki dei tang ki jingpynthame bad ki jingleh mynleh. Te kum ka Voice of the People Party ngi don hangne ban khot ban wer ïa phi ba phin ai ïa ka jingkyrshan ïa u briew uba ka parti ka la sei. Bad kaba kham sngewtynnat bad kaba ngin ïa shai hangne ka long ba haba ngi ai ïa ka jingkyrshan ha kane ka kynti kaba mynta, ngin ai ïa ka jingkyrshan ïa u candidate uba ngin sei. Ngin ai ka burom na ka bynta i Doctor Ricky. Bad ha kajuh ka por ngin ai ïa ka rai ïa ka jingïatylli ka jong ngi ha ka parti. Namar kane ka parti ka jingpyrshang jong ka ka long ban wanrah ïa kata ka jingïatylli lane ka unity hapdeng jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kane ka jingïatylli ka dei ban long ka force lane ka bor ha kawei ka sngi ba ngin ïoh ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Lada ngim lah ban ïoh bat ïa u lakam synshar, ngim lah ban pynurlong ïa kata ka jingphohsniew kaba ngi don, lane kata ka vision kaba ngi don, kata ka jingïohi jngai kaba ngi don, kata ka jingthmu ka jong ngi ban pynkylla dur, ka jingthmu jong ngi ban pynbha pat, ka jingthmu ka jong ngi ban tei pat, kan ym lah ban urlong lymda ngi ïoh ïa ka jingsynshar ha ki kti ki jong ngi. Bad ban lah ïa kane ngi donkam ban ïoh ïa ka jingkyrshan kaba pura na kine ki 36 tylli ki constituency. Ba lyngba kine ngin pynthikna ba ngin ïoh pat ïa u lakam synshar ha kawei ka sngi. Bad kumta ngin sa lah ban pyntreikam ïa ki policy, ïa ki thong, ïa ki jingangnud jong ngi kum ka party. Te nga ngeit skhem ngan ym shim shibun ïa ka por ka jong phi, ka por ka dang ïaid. Te lyngba kine ki ktien kiba khyndiat sa shisien ngi ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingkyrshan ha ki snem kiba la dep. Bad ha kajuh ka por ngi kyrpad ba phin kyrshan ha kane ka kynti kaba mynta bad ha ki por kiban sa wan. Lyngba kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah!